Ko himen ko para bayir hautrai Jesus Christ. Minta kasngi kabalang karake yakasngi buram jong laingut kishipara. Lazarus, Martha, but Mary. Kanega jingrake sngi buram jong baro laingut kalastang nadu kapor upa bakuit po Francis. Shua kane ngirake barabor yakasngi buram jong Martha. Henry upabakuit po Francis Wong baro laingut kilom bakardor. Namar bale ujisu la leisha kane kiying Bethania. But ujisu ula shem jing dengan ula shem jingid ula shem yaka jaka shongtait ha kane kiying. Usno juba bat kane kiying. Ula yid ya baro laingut kishipara. Lada ujisu yid baro laingut kishipara. Kideba long requit na marki long kiburiu kiba jan badu Jesu kibala yakran badu Jesu kibala snap ya Jesu kibala shakri ya Jesu bad haka jimpule ngi yosno habala jia ke jingjia basnosi haka ji je hakiyeng jongu Lazarus Jesu la mare Jesu la snaulen Jesu la yam Jesu ula pinmipat ya Lazarus naga jingiap na maru Jesu shim kwa bakane kinga sem kansa haka jingsausi kat baudang imma shim kwa bakane kinga sem kanyai lemba kano ka jinge kano ka jingsausi shisinu Jesu stang ba ni ediangi unyai sabat ngi kumpange yosngo naga jimpule naga shiti jongu Yohanes bakuid u Jesu unyai sabat ngi u Jesu shong sabat ngi u Jesu kendiu yangi shaka jinglong jongka jingid habangi puson halor kine laingod ngila ban yosngo bon ke baro ka ba u Jesu kren ladangi pule na ka gospel jong Lucas ka ba shipo lai pupra hadu saupuar yosngo u Jesu la lei shaing jong Maria bad Martha bad ka Martha kala shakriya u Jesu bad Maria kala shong hake jajong Jesu badu Jesu wong ka Maria kala jid ya ka babatam wadnum polite no ya kana kane wadnum say no ya kane ka ba kala jid ka Martha kala tre kala shakri Henry kadon ke jing tait ya ka kadon ka we ke jingi kai ka ba jonga balang ora et labora ora mot jingduai labora kaba mot jingtre ora yet labora kaba mot jingduai bad ka jingtre ngi habenang pinyade baro arliam kamarta kayang nagabenta ka labora ka jingtre ka Maria kayang nagabenta ka ora ka jingduai bad lada ngi Petru ha ka jingim jongu Lazarus ngiyoyayu Lazarus ulayap Henry u Jesu la pinmi pat yaw Lazarus uyang nagabenda baro ki briyu kiyap ha ka mensiam ki bala sakama bale ki briyu ki sakama haba ki pindukot no yaka jingade badu Jesu haba ki briyu ki stang ban jingai na u Jesu kilong kumbayap bad haba ki wan pai ki imbia ki pinmi pat biang ka jing pet jingai na u Jesu kalong ka jingiap jingwan pai shau Jesu kalong ka jingim batimai kane kalong lai benta jonga jingim Kristan Maria Martha bad Lazarus kayang nagabenta ka lai benta jonga jingim mensiam jongi haka jingim mensiam jongi haka jingim Kristan jongi dongi por ngi ngob haka pop dongi por ngi snow terkong dongi por ngi snow bam don ke jingse iso but ngi ongro kane ki ying kasem ngi kot kaying kasem Bethania ha ka ketin Greek Hebrew ne Aramaic kalong kaying jong u ding dimbur kaying jong ding dimbur
neki betai kam shushu ki ong kaying jong ding so dimbor. Uso ding dimbor. Kane kadege jimbor. Kabamot Bethania kayang nagabinda uding dimbor. Haka gospel Jesu krancha pang ding dimbor bon sin. Don ding dimbor balat bam seizo. Don gi ding dimbor bala u Jesu la tim badu la terkong shisundon. Don ru ding dimbor hakaba u Nathanael ula shong badu la pule yakaktinu balay. Don ru ding dimbor bammi yakisla. Ngiraban yoy kum ginigi ding dimbor kaba u Jesu kdew. Haka gospel jong Lucas katlay ni don uwayo ding dimbor bam seizo. Udang iyang hapadeng keding briso wine henre seizo. Madu Jesu ong ngan odno, ngan ketno namar seizo. Kani kalong ke jingmur jangga Marta. Bon sin ngidon hapadeng jongiru ki Marta. Ngi tre shi tre baro shi jingim jongi kalong labora. But don ora. Bun ki brio. Don bun ki nong tre balanguru kilong ki ba tre shi tom. Henry kits no tai. Kamar Marta ladangi peit haka gospel jong Lucas ngiyo i Marta kala tre shi tre ha kaban pinkere bam ia u Jesu nangda kala snow tai. Kala snow jerem, kala snow kuslai badu Jesu wang pi kuslai palat bun ki ke Marta pide ban nanguru ban pindait lang na pinyadai lang bad ka ora. Marta kala Maria kala jid ya ka ora eka jingduwai bad ka shong haka ke jajaga bad kala jid ya ka babatam. Bale pis ngau kuslai bun ginong tre balang lese ngiki father ru. Don't give father, negi sister ru. Ki bas ngau taid palat nadu min step hadu janmit ki nong tre balang ki tre shitom. Ki bru ki tre shitom. Henry habakut ke sngi ki ngau taid namar tang ke jing tre, tang ke lebora. Henry uji suang lebora kawan baar ora kalong baningkong. Na ka ora, na ka jing duwai ngide ben tre. Ladangir tre kalam ora, kalam jingduwai, ngin sa sautait, ngin sa kinyum, ngin sa dom, ngin sa bitar, ngin sa bishni, but ngis tang bandong kiwe kimle eye, ngi kinyum ngi bishari kiwe. Lazarus part kalong kum kata ding dimbur bala ujisu lalese tim henre ujisu ulawanra jingim biang. Lesi don bon gibru ki im haga jingim kumbayap. Kalam don jingim. Kalam don mensiam. Kiyai la kayai. Kalam treban pin bed ye jingim. Henry ujisu peni. Ladangi kaloy van manpai ni don ga jingim. Bad Maria kalong kum atau ding dimbur ha kaba Nathaniel ulashong ban pule ya kaktino balay. Kalong kaba seiso. Udang pule ya kaktino balay kaba mod ulashong badu balay. Ka jimpule ya kaktino balay kamod pishong bad utray pisngap ya utray man gi por ngi pule Bible habangi puson ya ka Bible kay ka badang jia ngidang shong badu Jesu ngidang ngap ya Jesu badu Jesu keren hangi bad ka jingim jongi kalanga ba seiso Maria minta haka balang jongi haka jinge Kristan ngide bandon baro lai benta ladangim tre omlong henre ka jing tre bad jing duwai don gi por ngi sakama Henry gideban sotu ladangi tur shajanu Jesu ngin sa mipat biang ka jingim batimai kawan rung biang bad ngin sa mino na ka jingtep jong ka jingyap na ka jingtep jong ka jingyap ko himen ko para hakane kasni kadbangi puson halor kine laingut ki rikoit ki laingut ki shipara ngiru gideban puson hapo jongiru ngidon baro kine laingut ki rikoit ngidon gi por ngi sotai don gi por ngim seizo don gi por ngi tre shi tre kalam jing duwai don gi poru ngi kwa banduai ngim lapor badu Jesu kot uweri ngi tolong ki Kristan ba pinba yakine baro lai benda janga jingim lese ka ki por mangi tai ngi la jan yap ken mau yo Jesu wan pai show Jesu wa ka jingim jongi kabat kod hangene ngim de bandu jingkarmen wadlada latep sausni kadon ka jingkarmen hangi ngilaban imbiang ladangi pai show Jesu ladangi shashkor ya Jesu
ai ba kini giri koin kinang yarap yangi ban sauto ya ka jingim men siam ban pen ba sho ka jingim men siam kanamba in sanang jan badu jisu ni duai na benda ka ne jingaye jisu be it karku kardo yangi ha ka ne sngi buram jangula surus marta bad maria yarap yangi ban paid ba but paid tu ya ka yingas ya ka jingim men siam jangi bangin paid binia ya ka jingim men siam kanamba indup la ban pinya rundi kat kum ga jingang no jame kat kum ga mon jame banginum ngop banginum jot banginum solsi banginum jingai shu name lano lanoru enyaro ya utrai Jesu Christ Chinom la chinom